Check. Haga kitab Genesis kelong ba lai po gedekot ke ba lai po. Kene gede ke story kana pang Jakob ba uyele baru angel jong Blei, angel jong try borok shimet. Don gejing le pada gejing snow jong Jakob kedai gejing le ke bejur. Te kum le shai men step hashwa ba gsni kan mi. Itu betul khana bat Jakob ong yu tau angel ong dalele bu umla wan le lem do kurku yu. Te pan pelongkot ke khana ke Bible ong thot belai po Jakob ulokot ye da ka kerteng ulokot kerteng ye da ka jaka ka Peniel ke Peniel namar ngala yo iyo Blei markmat bad ke jing im jonga la pensa ngala yo iyo Blei markmat bad ye ke jing im jonga la pensa kemud hakyo ikten ngala yo iyo Blei tangba ngam shem yap balai gelong kum ni balai Jakob haban ong yo iyo Blei markmat tangba ngadang im kadaw kadai namar ba hagito gipor ki bru kemud ba sisin ba ki yo iyo Blei kin yap nang no gami kene kurkom berkat kum ni namar ba ki bru kemud ba ki dai ki don ye ka pop ki dai ki bru ki bom jana do Blei long ba jana ba ka burom jo ka jing jana jo ba ka bor ba jong ka jing tanshan ka burom jo ki bru kin yap kita kada kurkom berkat jong ki na kita kada haga testament brim ki bru ki berkat ba kim ju la ban pe yo Blei la ki pe yo Blei la ki yo iyo Blei kin yap ka pon ka ba mut banong ka gane Jacob yo iyo angel bot yele yo angel jo trai tang ba onga yo iyo Blei mar khman so Blei bo Jacob yo i mar khman de yo angel ngai ki sha so da pilai ben pulai ye gane ke jo saya ka jing im jong Manoah ngala de kren ni gane dengan yai kren bien ka kumban shu kumban shu ban biang Manoah pat kelok jong hadin bo angel jong try wan pa haki beki angel wan bar ye tho bor ong hakmi pansa pun khon haka ayom kebabiang haka yom ayom ke bedai biang pansa pun yo khon bar pansa pakha yo khon bar pan kerteng yo ro Samson terter ti ban pelongkot biang ye khana Manoah ke Bible ko te Manoah ula smutho ba deu angel jong trai haka kitab nong bishar nong khat lai ke khot ka ba ar te Manoah lo ong hagalok jong ngin yap no da shisha namar ngile yo Blei Manoah ong ngin yap no shisha namar ba ngila yo Blei nang no yo ini ga idea ba unyap la do yo Blei yo ka nam na kani gur kom perkhat jo ki na do kitab Genesis pe ge jing im jong Jacob kumno perkhat la do yo Blei kom perkhat jong Jacob ka de bo unyap hynrei kendit kumba ong mengisini kumba yo trong sen ngampat syam yap hana ngaklam yap kadang im ngala yo Blei mar khmat tambang ngam yap praise the Lord hallelujah Manoah ro long kumta baru ong gelok chu tede ba tunai te yo Blei mar khmat ba de do tede ba tunai kalok chu ga pa chu kong la do Blei udom ngi
Ado un penyap ingi kumno upediang ke jing kenya ka bangi asu. Ka poin ke bang mut ban ong gede gini. U Manoah baru Jakob ki yo angel tambah ki ong ki yo Blei. So ngi don kam man sngotho ba haga testament brim bon sin ki breu ki haba ki yo angel ki ai kerteng ki ong bo ki yo Blei. Now, swabangan penkot ngan ai ni jingkli. Now, Jisu om jidon be yo Blei meno. Om jidon be yo sngo surju, om jidon be yo meno. Ngan pulih swabangan bono ba kani jingkai ro kam kanom kanom mirap ingi haka kumno bengin san haga jingi ba man gsi hynrei kani long kumu mau nore mo bang siang ya ka jing hikai ka ba ngan se hikai haka bentak ba ar jong katoka ladaga hukum kampan kesan ni nono boleh ublei yo ai yeka ngin spule yega gospel jong Yonis long besan yat khot bla punyo ton ka bong kum ne pipim sham la yo sngo yega surju manoro lemne pim yo ye kadur jong hai ka nong ban riu ka khot ka sop riu om donu briu ubo yo kpa hynrei tang ta ken ubo long no Blei uta ken yo pan do kpa om donu briu ubo yo Blei menoro ha go long ban kong khot khat pra kong om judonu briu ubo yo Blei menoro teledo Jisu ong jidon be yo Blei menoro Blei Jakob ong la yo Blei bat ngin yap no menta kumno no Manoah no ban ong da yap ka tu ro de yo obla mar khmat ngin namar ngile yo Blei phi kham jet ban ngai yo Jisu ne ya Manoah ne yo Jakob ne yo Moses ne ya ki haga testament brim baro nga smuthu ka don kam ka jihi kai ka bajrong bat ka bajeliu ya sha bat ngin poi shega ka ba ngimoy ngin sikindo haga wai pat ka video